Mynta ki por kumba phi la tip ka dei ka jingïashongshit ha ka jingïapeit kai World Cup, ka jingïalehkai bol kaba heh tam ha ka pyrthei. Balei wat haba ka ri India ka khlem shym ïoh rung ha ka football World Cup, tangba ka lama ri India nga buh, don ruh kaba nga leh stunt hangne tangba nga la law noh namar ba nga sait ïa ka scooty. Te hashwa ba ngan batai ïa kane balei ba ka lama India ka don beit hapoh ka scooty jong nga, nga ta te ngan leit ban batai shuwa ïa kine ki ri kiba ïaleh final kaba nga kyrshan ka ïa poi shapoh final. Kaba nyngkong jingshisha nga kwah ban poi final u Haaland. Te ym lei lei u la rem, te mynta don sa Messi. Messi ruh ba nga shait kyrshan hi naduh mynshuwa mo. Messi dei Argentina, nangta ka Spain Lamine Yamal. Balei ba nga kyrshan ïa ka Spain ruh namar ba ha ka Spain don ki rangïalehkai football kiba u Messi u ju ïalehkai ha ka por ba u ïaleh napoh ka Barcelona, ki bun bha ki player kiba don hapoh Spain kiba ju ïalehkai lang bad u Messi hapoh Barcelona. Na kata ka daw nga kyrshan lang ïa kine artylli ki team, ki la long beit kum shi paralok, la kum shi dost ha ka jingïalehkai, te kin ïakhun beit ïa ka jingjop bad ka jingrem, tangba nga sngewtynnat namar ba ki la poi lang sha ka final baroh artylli. Te ka daw ka long ba nga kyrshan bha ïa ka Argentina ruh bad ïa ka Spain ruh namar ba kin long beit shi paralok kine. Te ka daw nga la sngewkmen ba ki la ïa poi final lang. Te kumba phi la tip bad phi la ïohsngew ba u Messi ruh naduh por ba u dang rit u Yamal u la ju duwai mo, ngono u la ju kyrkhu te ba u Yamal un long player football ba triem kan, un long kan u ksa kumba u Messi u lehkai kan. Hooid wat la da um lah ruh kum u Messi hynrei un long pat u player ba paw kan, u la paw shisha pat mynta. Te ngan leit noh ban batai ïa kane ka ri India, balei ba ka lama India ka don. Ka daw ka long ba nga sngewtynnat bad nga sngewieit ïa ka ri India, wat la kam ïoh re ban rung World Cup ruh. Hynrei ïa ka lama India hi ka dei beit ba nga sngewieit sngewtynnat, nga shait buh beit naduh mynshuwa ha ki cycle, da nga ñiah cycle ei ei kumtu ruh. Wat la da nga ñiah scooty ruh ka lama India ka shait don beit kum katu kaba pyndait klam hangne. Te lada nga leit kai mynta kane shapoh Aizawl, shapoh Mizoram, ba ïaleit sha Tawang ruh ka lama India ka don beit. Wat ka sapti kaba nga ju phong ruh ka don beit da ka lama India. Te ka dei kata ka daw kaba nga sngewtynnat sngewieit ïa ka ri India bad ba nga kyrmen ruh ba ha kawei ka por ka ri India ruh kan ïoh ban ïalehkai football, ban ïalehkai World Cup. Te kumta lada hap poi ta ka por ba ki nongkyrshan ka ri India kin long kiba shitrhem, kin ïa kyrshan met bad mynsiem kumba ki ïa kyrshan ïa ki Argentina, ïa ki Spain bad ïa kiwei kiwei ki ri kaba ngam jer kyrteng re, namar ïa kaba ngam kyrshan re ngam jer kyrteng shuh. Ngin sa ïa peit ba kine kin ïalehkai bha mo. Nga kwah ban jop kino kino ruh biang beit, tangba nga kwah ba u Messi un ïoh thep kol khnang ba un ïoh ïa ka Golden Boot. Lada u rem ruh ym lei lei namar ki la poi final baroh ar. Bes lada jop lei te, lada u jop lei te ka biang eh khnang ba un jop artylli ki World Cup, arsien ka World Cup shuwa ba un shong thait noh syndon. Mo, ngin sa ïa peit, nga kwah ba ka jinglehkai jong kine artylli ki ri kin long kiba itynnat bha, kaba pynkmen ïa ngi kum ki nongkyrshan, kum ki nongpeit kai bad kiba sngewtynnat ïa ka football. To ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Haaland, Messi, Argentina bad Spain, don Lamine Yamal. Bye bye. I love my India.